Ginong yalam ka Hinyotrap Youth Council kilapan pena ban penlong dakarai ngiyo campaign kania kalong ban pentikna bagi patba kin bakla jit nong mikmat hakani ke election arhajar arpulan. Habaya keren berkilat pathai kubor u president ke HYC uba Robert June Karja aren ulayathu bayakania ka rai ngiyo campaign on sedang naduk ka Henry Terek menta ubnai. Kania ka campaign kan long banyaro lania ban kan tho ya kanu ka sengsan pathai hakajala Henry kan day ban pensngo tho ya upat ba ban jiet da ka jingkit khali economic khamat hakajala ka HYC da ka jingkit khali namta ban pentikna ba kum ga jalahi brokoi kan yo ya ki nong mi khamat ki nong thau an bat ki nong sensyar ya ka jala ki babit ki bobiang bat ban yo ya ka sensyar khadar ka bokhoj ka sensyar khadar ka bala ban urlong ya ki mat ki jura jong ka ri bat ka jek benreu ka sensyar khadar ka bala ban wanra ya ka roi ka par ha kiliang baro ni larai ban penlong ya ka political awareness program ane ka jing hikai pa ya ki pa nong song snong ki bait ki jongi halor kumno bangin le hakapor bangijit ya ki nong mi khmat ki jongi ki ban salong ki nong thawan bat ki nong sensyar ya ka ri ba ka jap riu no trep bat ka jalam khilahi pro hoi ti kumta ni la shim ya ka rai ban penlong ya ka ni ka jing pensai ba lengba ki leaflet lengba ka jing panon kam ya ki social media bo per lengba ki jing ruai ki ba ni la penkre bat kumju ru lengba ki political awareness program la ne ki meeting ha kaleng ki jaka jongka bri no trip ka jing thu bat ka jing angnut jongi ko seng ban perlong ya kan di namar ngishim ba mengikum ka jat meru no trip bat ka jalahi bro koi ini ban sungthu sai ba kajing bomla ban urlong ki mat ki jura ki bangila dawa nakapor sa kapor kum ka LP ke jing penrung ya ketin kasih ya kemet ka pra ka jing dawa penbet yo purusam ka jing wengi ki harmetor ka jing dawa ban thokit da ka bajanai ya ki jing keno bamsap bampong bat ki wei ka de namar ba habun ki khep mengi kum ki pajba ngila kum bakala jet ya kita ki briu ha kapor bangi jet ha collection kumba kinong rep ki bet yo sembai but haba pibet yo sembai ubom tikna usembai uba sya alam bakala ha ka spa ka phau ka kiat ka jing snoniam ka jing snodong snothan but kumta terter habakut uta usembai upenmi ya ka jing sneu ka ba da ki phau sya ya ka bangi bet kumba kinong rep ki bet sikho upan dati kila banyo sipola ne khasan kho hadin kumjuru ha bangi jit no sensyar da ka bangi jit da kelenti ka bomdei kan penmi ru ye kinong sensyar bat kinong thawan ki ba tam sipol ne khasan sya ka jing sneu ya kata tingi lamat ya kata bat ngi simru ba ka sensyar khadar la ka politik ka di ka ke ba u blei no bu no thau la ya ni don lagi jong kiniam ri jan baro ngi sim ba ka sensyar khadar ka di ka ba u blei u ai ni but namar wo blei ulong bakhoj kaniru kadi ka kam ka bakhoj but di ubru ubala pentingit di ubru ubala penjobo no ya ka but ni hak ban sim jikit kli kum ki bru ban pentikana ba nginyo biang but perlong biang ya kani ka sensyar khadar ka bakhoj ka basuba tingil ai kerteng ya kani ka campaign di jongi kum ka rai daw campaign arjar apulai kadau na kalian kasengin sa launch ya kani buat ka meeting ke bandekong ke ba ngin sale kan di ha ka Andrew Tarik hati ya po morpran kum ka wi na ki meeting riswa kata na kalian kaseng ngin sa lengba ka social media ngin pelat ya ki jingroi ya ki poster ya ki leaflet ngin penya ngin pelat no online na mabling ya ban sim ko bu ya ka reach yung ka social media ta buat kum ta terter hoi
Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela